Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk kisang samla karang. Next ngi kile kendo bat IT dak city shaka deputy commissioner jaka East Coast Hills ban penpau ban nakaliang ka jangki ki ai ka jing krishan ni ka jing temu ban shna ya ka EMRS hapo krishnang karang. Nakaliang kinong lam ka sang samla kila penpau bakathan kabdang sa din nadu ka jinang jing start adu ka yo kokot ban ni jor bat kwi bat ki block ha East Coast Hills. Na ka jingban jaka jing duk bat jing biet shibon ba ki khna kashnong mat ka than jangi kemla ban ptangi ka jing puli jangki komta ka percentage jangki school dropout through ki bun bha kom ki samla ki baya ket ya ba lam ya kashnong ka thau ngis ngo khya ban ya ka ne ka jing her na ka por ka jingwan jaka Ilafia Model Residential School ashnong jangi kan long ka jingker khu ka bakraw ka ban pen embyang ya ka jingkerman ya ka lawe ka bakhambha bat khamparnai mentah kesini yang wan ban bu ka jing tho sha DC aku bayade buat ka jing ja ka Chinong Karang bede buat ka school EMRS wan ban bu jing tho sti ba ni kershan borba ya ka rai jo ka dorbar yo ya ka bangin yo e ka school ha ka Chinong jongi kumba ka dorbar ka la rai aki por bala dep ni nagalang kasang samla nong karang ni pendamcur ya kacing persya jong ki katung kat ni nguat ki beriau ki basim kabu kaba ni nagalang kasang samla ni tip bakan ni ke school EMRS kadai kaban yo cing mentoy ya ki pateng ki long dian jong ni ki ban sawan ni nagalang ki sunjuk pentai nong karang ni wan banbu ya kacing tho ha kadisi ban kersian ya karai jong kersian borba ya karai jongka senong bantai ya kate ke school EMRS ha sekarang